Tangi na kalian jongka FKJGP Ramrai Circle ni wan hang ne por hang ne ka caka ai kubor ya na ka banta ka ne ka kam jong no snem ara jara kulai kumta ngi kum ka seng FKJP ngi kwa hang no snem ara jara kulai ba election jongka Ramrai Jangam constituency bahkan long kabakhoit bat kabasuba kumta nakaliang jong ka FKJP Ramrai Circle ni kentu kenpam ya ki nong tebut jong ka Ramrai Jangam constituency ba hak ne kapor bangin long kita kibru ki besai bangin long kita kibru ki ba tebut da ka mon seu phala jong omde da ka jingsha penbor hai ki tagi jing pertama jong ka pisa kum hai ni snem ki bladep ni i bagi nong tebut jong ka Ramrai constituency sisa ngi la don apdeng jong ke jing yale apdeng jong ka pisa kumta na kaliang jong ka FKJP Ramrai Circle ngi da kan tujur ya ki pai ba nong tebut ki badai ban tebut ha ne ka at hunyo tarik jong no snem arjar apulai ba ngim dei ya ka ban kwa ya kita ki jing pentame kita ki pisa kita ki bor jong anak perthei kumtang i kwa ya ka ba kinong thebut kin long sisa ki ba dalai thebut na du kaman sim khanang mian da jet yo tau kandidat ban pha cha ka ying dorbar tho an ba on da long sisa u tau nong pe nong ni khmat am ta ka dong ka thain jong i Ramrai mengilalong ka constituency ka ba sa den bangi ba bon ki isu jong ka seng ni la pha cha ki bor jong sarkar tre ni snem ki bladep ni i ba ki nong ni khmat jong ni ka thain Ramrai sisa ni la du nong chikadei e na menta ka roi ka par jong ka dong ka thain kumta ka FKJP Ramrai Circle ni kan tu ye ki nong thebut ba menta ngin da pe khmi pha ba ngin jit pha yo tong nong ni khmat khnang ba ngin da yo ya ta roi ka par jong ka dong ber ka thain kumta kunjurung ikan tu ya kini ki kandidat ki ban sia aireng hakan election hakan usnem na kanta kajong kiru ba pimde ya kaban penbor ya kinong tebut pimde ban penbi ya kisa kum hanin snem baladep kum mangitip ban gibana bat ladon katu katne jing lapsai jo kaseng bagi don sisa kita ki jing ai pisa lane kita ki jing thiet ya kibut kum bagi ong raya mentang ketu ya ki kandidat bat ya kini ki kan basar ya ka pin stop no ya kane ka jing sam pisa ya kane ka jing penlut pisa ha kane ka election arjar khulai ba phimdei ban penlut phot ya pisa jung pi le se lang ba ka jing penlut ka jung pi ka spa ka jung pi kum ki kandidat kan long ka jing long ka ba kraw ya pi kum ta phimdei ya ka ban penlut ya pisa na ka ban thiet ya ki nong thebut phimdei ban penang kam ya pisa kumta na kaliang ka sengru ikan tu ya pi ban i pentit ka na ka por ya ka ba ni na kaliang ka sengin sapit perman ha ki jong ka Ramrai constituency ba hakan no jaka la ni kum ka seng ilam ya ki no ki penang kam bakla ya ka pisa la ne penang kam bakla ya ki kendon an ya ka ba ka election commission kalabu but let's say ma pi kam tip ha kum ki kandidat ni lele ngi ma ban tip ya kita ki role ki an jonga election commission kumta pidai ban vote nanti ya ki an ki kanun khnang ba kanami kano jing klumar namar ngikum kaseng ladang ngi lam ya kino ki papen khen ya ka an jonga election commission ngin ai be chi bor jonga an namar ya ka ba mentang ikwa ya ka election ka jing jet jongi ti kinong mi khmat bakin long sisa ka jing khoi ber ka jing suba hapo jong Ramrai constituency ban ngirung interpat ya ki election commission kepada kami kepada pe ya ka election mentau snem arjara polai ya ba pip ni trilang ban ni bat kisnong ki thau ya ka bangin nambu kino jing klumar ha ka por election bat karpat na kaliang jong election commission ru ya ba pip pen klan ya ki flying ga ki badai ki patrolling jong ka election jong mentau snem khnang ba na kaliang jong ru ngin suk ya ka bani kendu ya ki flying ga ne ki kino ki patrolling ki ba pha na kaliang jong election commission ya ba phindei ban poi be ha ki jaka ki badai ban poi khnang ba na kaliang jong ka seng rang lam kino ki ba pen khen ya ki an jong election commission
kenang mingla ban pensuk ya bangingin ya kendu bat ki petroleng kublai sibon